Ngapidang ngobha ya pi barok ki para bangai bait iwai pi iwai sya kanika jing syakri bat kumjuru naga benta jong pi ki para bangai ki para lok ki ba yashim menta lembat ngi hakanika jing syakri lengba ka YouTube channel jong ka balang ngai khuble ya pi barok iwai pi iwai haka kerteng ka batiang tam ka jong try bat unang pendem ubait ya jangi uji sukres ki para bangai bait ngi ladon menta satangkat tu kan isngi ya ka bangin sepenkut no inusnam bat satangkat tu kan isngi ru ya ka bangin hierarki kum ki banget ya ka Christmas ban kan mau ya ka jingwan long breu ka jong try bo lawat yang abat ya pi ngashim ya ka nika benta ban ai khublei pi advance Christmas basuk bat bakman ya pi ya ka yeng ka sem ka jong pi bat ya ka balang hi barak kuai ngaingo yo blei bat ngapen pauru ka jing skongo ka bakrau ya ka balang ba philakan mau ya ka ban ai benta yang ha ka nika jing syakri ka jong pi bat ban ya sha skoru ya ka ktien ka jong blei ya ka bau blei ulah penyo hanga bangan sam ha pedeng jong pi nga penpau ya ka jing khublei kerpang naga bentai pastor jong pi watla ngi skong tho bai inum la bandan bat ngi namar ki waipat ki kam ki bai dan ban pendap hapo ka district tenrei lengba jong i ngalayo shibon ki jing kerkhu bat lengba jong i ru shibon ki jing mentoi ha ki jing syakri ya ka kam bat ngatip ru ba ki ladan ki temensan jong ka balang ya ka balai thu itemsan IW Kharsona idan ha pedeng ke jing sumar ha po hospital itemsan lamre idan ha ke jinglet ke jong i se jengai but itemsan wan swet idan ilet rengkat lambat di pastor rengkat lambat kiwai ki rerang ba hala ki jong ki je syam ki je kenduk jong ki enrai anggo yo bleng ya dan langkat ni ka buram kalong yo bleng ngen ket ma ke jing duai kat bagi ragyat ke jing syakri jong i naga bentai itemsan IW Kharsona bo blei un penkhia ya kamet ka jong i bat ya kamen sim kumjo ki para bangai beit habangawan ban rong hakanika yeng mani ban ya syakri lang lembat phi kum ka balang Presbyterian mauro ngam judon ya ka jing sngow bangan sngow kenja lene sngow marway nadu bah ladon ka yeng mani ka barem hangne hakanika jaka ngalawan kumu kena samla lengbaga jaseng kena lengbaga jaseng samla nang tena put muri ban ya visit ban wan ya syakri ban ya aiman sim ya ki parolok hangne haka jaka kaba menswa kalalong katenat balang bat mentah bangalawan ban songkha hapa uput jong ka balang haki khon jong ka balang hiwai ni ki khon jong ka balang presiden mauro bah kamen sim jonga kasngau kemen kasngau sngan ban yo syakri lang lembat phi ngidan hang ne ki bahye ngasam ki jonga kidan hang ne ki parlok ki bangile itho hakikam ya ka ba ngia tre ngia syakri kidan ru ki parlok i franki rani i mak hinyauta bat kiwai ki student ki ba ngalaya daikam lengba ka jing syakri haki di snam bat namar kata ngam skau nong long nong wei habangadon lembat pi haga diga por banya syakri yo blei ngas ngau shngan bat ngas ngau kemen ban yo iru ya pi kat ni ba pi adan haga diga yeng ka jau blei ban pendap ya ka niga jaka ban pelong ka jaka ka jingro ka jing syakri bat ka jing mani ka jangi yo blei kani kalong ka sngi ka bakar pang ka baka KJP sinat sapngi ka labu bat kata kalong ka KJP sinat sapngi sande hakaba la khmi lenti lengba ka digesngi baki balang kin kren kin yathu syapang ki kam jong ka sinat bat ru ban kan mau haki jing duai ti lengkot ngakwa ban yathu yapi haswa ya ka bangin jam syapang syaga jing syakri kattu kat ni teli syap kattu kat ni ki syapang ka KJP sinat sapngi ki para bangai beit ya ka nika sinot sapngi ka jongi la thong ha ka arku sautrik un November 2000 ar
Bat naduk ketika senam ka sinat sep ngi kalau long ka sinat ka bapura ha ka bakala pentrei ya ki kam ki jangka haduk kini gisngi ngidan baro hapo ka sinat laiphau teli ki presbytery bat ha ka jing trei jangka sinat kidan hunreu teli ki department jangka kita ki long ka sinat office administration department ka finance department ka pastoral ministry department ka trust department ka theological education department ka mission and evangelism department bat hagi di department ki prepare kidan ro ki wai pat ki snat trai kam ki jangka ya ka bagai sinat ka trai hapa uput bat sabar jangka sinat ka jangi lingba kaniga por nga don ro ya ka ban pensngo api baki don ki kam ki project ki bakerpang jangka sinat kata kalong ka SELD department ni bangitip kum ka social economic life development department bat ka urban mission ya ka bagasinat ka trei ya ka kam kerpang hangni ha sarslong barang put jangka sinat bat namar bangadan ha ka urban mission bat ngatrei ya ka kam ya ka bagasinat ka lakhat daga jingis na jong blay nadu arjar khat nyo ngaku hak ban pensngo yapi kat tu kan ne chapang kan mission ru ya ga ba phin ya kan maulam ha jing duai bat ha jing kersan ke jong phi kani mission ga bangi trai kerpang ya ka kam na ka benta ki mensim ki ba la shate jakom ha ki jinglien ki basniu ki jong ki bat ngi shakri ya ga kam da ka ba ngi ai ya ga jeslak daga bagi pelong ru yaki awareness kum ga jekai baniada daga bagi let ru shegi snong shegi school shegi balang ru ban ai ki training naga banta ya ka ban scout hu kum no bania trelang ya ka ban penbha yaki samla jong kari ga jongi bat ka jing bha jong ke emlang ka salang ka jongi menen ngi kum ka urban mission ngi dangwan ban pelong ya ka capacity building training program halor ka drugs demand reduction kadai ka way na ki program ka baka state action plan lingba ka social welfare ka lapen kre batru lingba ka Ministry of Social Justice and Empowerment jongka central government ga jongi hakaba kilapen kre ya ka national action plan on drugs demand reduction but kani ka jingthmu ga long ya ka ban ai ka jikai ya ki nong yalam haki benta ki ba pher la ka long nong yalam snong ki nai kai school ki counselor ki nong yalam balang ki nong yakit kam haki benta ki bapher bakin snot ho bat kin long ki nong yatrelam ya kaban kentiu ya ki mensim ki bala syate amrau haki ni jingdi bakin la ya kaban yang pat bat bakin long kumba long mangabat maphi ngidang don sagawai ka program ka capacity building program ka bangin sa pelong ha ka Southrick jong panai December kan maulam ka jingduai na ka bentagan ni ru ngila khmi lenti baki nong yalam snong hapo put jangka maulai ling baka maulai tau darbar ngin sayo ya gaban ya syam bat ban pendap ya kan ka jing temu ka jangi ngakwa ru ban pensgo hapi ki para bagai be baka urban mission ngidang shu bo shen yo mau nong rem ha ka khat santrik mentau benai hang te hajan sanker ba ka kani uni mau nong rem ka jing temu ka long ban te no ya ka building jongkan New Life di Addiction Center. Kani ka center ka trikam nadu arja khat pra bat ngi don ya kani ka center hang te hamoro ha ka bangi pentrei kani ka kam ha ka wei na ka ying wai na ki para bangi bi jongi. Bat ngil ai ka jing shakri kila dan bon ki mensim ki belawan ki staff jongi kila treshitom bat kila don ki belawan napo ka state meglia jongi na ri khasi jantia bat kila dan ru kibla wan na bar jong stit ru haka bangil yo ban ai ya ka jing sumar ka jing rap na ka banta jong ki kum ki para bangai bi hit nga kerpat ya phi kan mau lem ka jing duai ki jong phi bangila ya ka ban ai ya ka jing shakri kum ka sinat ya ka ban long ka jing kerkhu om tang yi ki khun jaga balang henry ka ri ka ba it jongi bat ya ka buram ka kerteng ka jau blai ublai kerkhu ya ka jing thu lengkat chapang ki kam jaga sinat bat kan mau ru ake jing duai ke jong phi om tang menta henry na ka por sa ka por ya ka kam ka baga sinat ka dan ban trai ha ka di ka pertheng
ublay nagabanta ka buram jong u. Amen. Tungin ya syakrilang yo ublay daga donut bat kaman sim ka bakaman. Kaktien ka jong ublay ka ong ngalakaman haba kila ong hanga. Ya ngin ya led syaka yeng utrai. Ki kejat jong ki yang hapok ki kerdop jong pa ko Jerusalem. Tungin yap teng ban syakri yo blay ngin wai lang ka nambar ka jingrai ka ba shispa ndre huwai naga kat jingrai ka ba thamai shispa san pun reu naga kat jingrai ka ba rim nga it ka yeng jong me basyong ka buram blay jing kamen hayeng mani balat ngobha perthai ka nambar jingrai ka ba shispa ndre huwai. Nga ikaying jonghi ba song ka burom play jink men haying mani balance ngo pa birthday kalong kaying duwai hakangiwan yalang bat hang tamimidong ban ngiban selok lang iiktin jeng pen tin bayalam jeng so jeng ngan hayeng yale ban jeng men bam judu ngi ban wai hang ni ki jeng is name plai ban ngi kwaru nang leng vinh job neng ban vai try Jesu toker ku hang ni ban it yami hab neng yami ban ban riu ku mandi. Kajing pulih nagaktian ka jauh blay kalong ya ka bangila ban syam naga kitab kinong bishar kalong nang kabanyau kadukhat kabakhat riu hadukhat pra ka kitab Sikharia kalong nang basaw kadukhat riu bat nyau bat kumjuru ka gospel ka jong Yohanes kalong nang kabakhat san kadukhat kabasaw haduk kabapra kiktian ki jauh blay ki ongkum ni bat ulapin ya benta lai kenhon ya kita ki lai spa kirang ba bat ulapin bat ki turai hagi kiti jongki barok bat ki keras sudah bat ki jeng tebek de hapo kita ki kera ula ongru haki to khmi hanga bat tu lek kumjo hakmi ru habanga poi haduk khap uta upat ba de kan long kumbale manga kumta tole mapiru habanga put keturoi manga bat ki babat nga te phiru phen put ki turoi barok saudong yau tau pat ba barok bat tu ong na ka bentau blai bat na ka benta ugidian ando kumta uliathu bat ulakren ula ong kani kalong kaktin utrai hausro babel kada ong dau pat yapom lemni daga bor henrei da umen sim janga ong utrai ki pat
me long u ei ko lom bakrau hakmat usero babel men kala madan bat baun pen mi yo mau bat hakli da ka berisa ka jingai ei kalong hau to yai ne hanga bat mangapi kumbaga tanat kamla ban seiso na ladihi lemda ka yai ne hau dieng so wan kumta mapiru lemda pi yai ne hanga mangalong udieng so wan mapi kitnat uta ubay ne hanga bat mangau uta useiso shibun nabaklam mga phimla le ai ruem ladaw no unuru yai ne hanga laju bret no yu shabar kum katanat kabala yap staina de ki yalum yaki bat ki bret hading bat la thang yaki lada phi yai ne hanga bat ki tin jonga ki yai ne aphi ya ke ei ke ru ba phi man phin pan de kan long ya phi ublein kar khu ya ka tien ka jaw blei ya ka bala puli bat ya ka bala shash koreka ngini pendam ublei ngini duai long bala kar khu atrai ublei ukpa wa it e jingi bahab nang ya ka kerteng ka ba embat ka bam ju sha job kada ba daga bor ka jingi snei ka jame ko kan rat ngilala ban long ko trai kumni kumbagi long bat man laga klip mat habangi wan ban phai shime ban khat karpat leng baga jing duai mekloi ban phai khmat shangi ya ka ban priang ban shash koringi wat la preng shibon ki jing tlat ki jangi ablei ko mushakri ubarit jome rengkat lembat ka balangi barok ka wai ngi pen pau ya ka jing kemen ka ba krau ko kan rat ba saji sien pat leng ba ka snam hadin bangilayat lengba yaki benai jong ka lockdown haga bangim shamla syuk ko try ban kiu syaka yeng ka bakantang ka jame milai snai ban pelat bat pen penyo ru try ngi lengba ka diga por da kamen sim ka bakamen bagin wan ban yo kejat aga yeng ka bakhot ka jame bagin yo ya ka ban ro ban ya sno lang hakim sim ka jangi ban shakriyame bat try kar buram baro ngi ai shame habangi don mentah ka naga yeng ka bakantang ka jametrai ngidon kan rat pi het yala ki jong ki jingkit ki jongi ot ko kan rat pi het don na preng jongi ki bala de ban do no ye ki ba et ki ba than ning ba ga snam don ki bala mat ye ka jing pang ka jing stam don ro ki bala mat ye ka jing kerdo ha ka jing em kan rat pi het mi metip pad mo yo i ye ka jing aksa jo ka jing em malagasngi ka bangi don ngiwan ko kan rat pi haga diga por ya kaban bread ya ke jingkit jengi baro hame to isnai ya kaban pediang yang i ko try bat pen kentang ro yang i iwai pi iwai ai bangin yo ngau ya ka bor ka jame ba medan rengkat lembat ni angin yo ngau ko kan rat pi ya ka jingalam ka jame ba mekershan ya ka jinglong telot ka jangi bangin de yo mat de shishat ra ya ka jingkeman bahabagin mi no nagari ga yeng ga bakantang ka jame ngin mi kum ki jing thau ki bathmai ki balayo mat ya ga jing pen ko bor ga bathmai bat ki balayo diang ya ga jing kur khu ga jing ai ga bakar hai ha ga jing em ga jingi halaga sngi trangi kan mau kar pang ling ba ga por nakabanta ki shakri ki ba dor ki jame hapo ka palang ki bam sham lala bandan re kat lem bat ngi namar ki kam namar ki jingpang bat ki jia sham ke jia khanduk ke jongki bat kerpang e ko kan rat pi it ling bag ni ka por ngawan ban duai bat ban kerpat ya me ko kan rat ya ka bamen isnai ban yarap nakaban ti teman san IW kharsa na ibadan ha pedeng ke jing sumar ha ka hospital try to isnai ya ka ban knel la jongki ti ke bas bun ke jame batu ai baga jing tengen ka jame ka long lembat i pen khoi dalag jo ka snam mi ka jing pang baro ba sisien pat in yo ya ka bor bat in la ban teng ban shakri me ban ya kit ya ba ya ka lengkor ka ba melaten rong halor ka terpeng ka jo shakri u jo me ngaduai ba men ker khu ko try ya i pastor halaka jong ka jing pendap ya ki kam ha ka district ba iru da ka jing pensai bor ka jame try inang la ban yalam ya la ka jong ka balang
ia ka ba metrai melashanya haga terpeng ka jong i ngaduai ko trai ba meni rap ko kan rat pi ya kitim san baro ya gid khat ka committee balang bat ai ka balang hi bar ko wei bakin mat ya ka jing lang ka wei kin matru ya ka jing kemen ka jing lam ka jame haki por baro lah ka jing lah ka kemen ka sup ka sngau haru kan rat bi ikan mau kerpang ru ia ka ban phai shame ko try ling ba ka ni ka step ling ba ka ni ka sngi na ka banta ka KGP sinot sep ngi ka jongi try ka long ka mon ka jame ba ngin yo ia la ka jong ka sinot nadus nam arajar ar bat ka sinot kala ya daga bor haba mela kershan bat mela alam ya ki shakri ka jame kan rat nadu ka basdang bat ka kam ka jame kala roi shi ka de bat kala long ka jing men toy ka bakrau ha ka bala yo ban te ban lum ban lang iki men sim ki bakodor ban hikai ban yarap bat ban kershan ru iki bakin yo ithu yeme trai ka sinat ka dan shibon ki kam ki jangka ban pendam ka dan shibon ki jing yo i jangai ka jangka ya ka bagat mu ban le ki dan shibon ki project ru ka bakadei ban pendam ngaduai ba men kerkhulam ya ki kam ki jangka baro Oat ko try ki balang ki district ki prestri. Kia kershan ko try kerat bi daga jing ai. Kia kershan ru lengba ki jing duai. Kia kershan ru kat badan lai jong ibut ibor. Ban peniat seprang ya ka kam jong ka sinat ka jame. Try nga duai penjana ya la ka jong ka kam. Baganda long shisha ka lat ya ka ban pla ya ka kerteng ka ba im ka jame. Bagi men siam barok kinyo pediang yame. Kinyo ithu yame. Bat ka buram kan long ka jome try kanat pi hagen ka jing shakri ngi duai tu yalam ngi dala jomen sim ko jame sashi por ngi sios ngau ya ka tin ka jame to isnei ban kerkhu bat to yarap kan rat pi bangin yo diang ya ka tin ka jame try ka ban long ka jing pensait bor ka jikai ka jing alam ya ka jing im jangi bangin nang ban yat pat pan le ya ka mon ka bakhot ka jame to kerkhu ablai kerpang ya ka balang ya ki kam ki babun ki jangkaru haka baka nang la ban pendapat ban peniat seprang daga jingalam badan bor ka jame ka buram ka jingu barok ngi ai semetrai ya kini barok ngi boti daga jingat haka kerteng ka jong trai nong penim jong Jesus Christ ki pan amen haka ni ka por ngin yo ban pendap ya ki kam jangka balang ki prabaget jong balang presiden mauro ki prabaget na ki wei ki balang ki baju pensengain bat don rekat lem bat ngi hageng bakentang ki jong mulai na wei ka por sgoi pat bat ru ki to ki prabaget ki ba mla ban don bat ngi ni ka pon rei ki ba yo e galat ban page leng ba ki YouTube channel jong balang nyai ku play ye pi baro ka teng ka bathiang ki jong trai nong pen em jong yu Jesus Christ i nong kren peng jong i ni ka por i long i reverend NM Nyang Rai kum kabalang hi barokaway ngi penpau jing sungu bat ngi piang sung bhai pi pastor khamtam ya kapor ka pakordor ka pilai ban ye don ringkat bat ngi kum kabalang khamtam ban sam ya khubor ka tin ka ba im ka jong blei pedeng jongi ngi duai ba blei don ringkat bat pi don ringkat ye ka ying ka sem ka jong pi ngi duai ro ba blei don ringkat bat un kurkhu yang ngi ling ba khubor ka jong blei kabangin sio ngeu ling ba chong pi hagane kapor wat bon langi ngilak itu itau i pastor rei kum ngajing itip lang i pastor i trei menta kum wala pensngeu nak basdang kum director jong ka urban mission ka KGP sinot sepngi kum wala pensngeu di pastor kini ka sngi utrai kalong ka sngi utrai bakerpang ka KGP sinot sepngi sonde ka sinot kalekut ban pendon kam ya ka sinot sepngi sonde bakan longru kum kasngi ka bakerpang ban kenmau ya gitu ki breu ki badon ka jingtuna ki khotmet menta kasngi namar kata ka sinot kala kerpat ya ki balang ban kenmau kerpang ya gitu ki breu ki badon ka jingtuna ki khotmet bad ban lum ki jing aingu nak banta jongki hakani ka por ngan ai kato kane kijing pensyai na mata kani ka sinot lingba ka Social and Economic Life Development Department SELD
Kashim kum ka jing tray ka bakam kerpang na menta ki briu ki badon ka jing tuna ki di kotmet da ka baseng ya kini ki project harum ka baningkong Mairang Vidya Jyoti Inclusive Secondary School ka baar community based rehabilitation program Mairang bat ka balai Reverend Amir Khan School for Disabled Maulai ka jing tmu ki jing don jong kini ki project kalong ban penyo bat kentiu ya ki briu ki badon ka jing tuna ha ki dekotmet ha ka liang ka jing nang jing tip education ka kot ka khia health imlang salang social jing ai jing tip bat ha ka yo ka kot livelihood ki briu ki badon ka jing tuna dekotmet ki kentup ya gitu ki bak don ka jing ta ha ka met ha ka bor perkhat ha ka bor sngu thu ni na gino ki bakta hagabor yo sngew hagaba jing ekren bat ki kendu sipun ki jing khanglat ki ba pelong ye ki bakin omla bani simbenta ki mlang salang hag jing yolong markat bat ki weipat ka jing tuna hagi dekot met kala bandei na ka jing kha ki jing ja accident ka jing no kerta bat kum ta ter namar kata kini ki briu ki don sipun ki jing na lor ki jing tuna ki bakiladon hakirukom perkhat hakirukom kren hakirukom sumar bat ki wei na ki briu ki babet ki babiang bat ka jing pomdon ki tiar ki bala ban penbiang ya ki kini ki jing ka pelong ya ki sinot lengba ka SELD department ban perkhat kumno ban ai ka jing syakri ka ba kham kerpang na ka bantai jongki kabalong ru katkum ka jingkai na ka ktin ka jong blei namar kata ka sinot ka kerpat i prabangej ha gani ka si ban kan mau kerpang ha ki jing tuai ki jongi bat ban ai ki jing yarap ling bagi donation bat ru kat kepala na ban ta ki te ki lightly ki project ki program ha gani ka si bat ha gani ka tayo hi barokwe ki long kumne shibit janmit ka class suspension kan long biang ha por janmit ha por sau baji ka jing iseng kan te ka long tang shuai ka jing iseng inong ilam ilong Mrs. Wai Nong Room Vice Chairperson inong Police Dang Paduai ilong Mrs. Bakmen Suk Nong Keri ban inong keren ilong Mrs. Wanda Shisha Karsono ka jing iseng samla kan long ha por san baji kani kan de ka English service inong Police Dang Paduai ilong Miss Easter Karsono ban inong keren ilong Mrs. Safira Marbanyang hakamit balang arp sautrik banai berkatwe arjar arwe nginyo pat yagawi subject ka boong kumne naba kumta to se yo so ubade biang ya ka jingkla ka bamut ka ban sim na ka kitab jong Matius ka lanong balai ka dekot ka bal lai ba pra ka balong ru na ka thim ka jingkot sha ka jingkla ka bamut bat inong krani long iwe ni rang ba balang jungi Mr. B.Y. Jri but inong place dang baduai hakate si long Mrs. Violin Marak hakamit sing sajany hakar punyo trik nginyo ya jing seng duai haging bane inong place dang baduai long Mrs. Diang Hun Wanyang bat kamat ke jing duai kalong ya ki balangop haging hikai babakla hakasi you try ar pratrik banai khadwe arjar arwe hakapor men step por shipobuji nginyo ya Sunday school ki na mata kerdan junior kan long hangte school Shulai Progressive School bad na mata intermediate sheneng kan long hayeng mane hakapor chi beji inong kren hakabalang jongi long irang ba balang na balang jongi hi Mr. S Matlang play nang patag buram am tungin ya phai se sin par ki jing duai ablay ka jing pen kre ka donot ka long ka jong brio henry ka jing pen janai ngi duai tu ka long ka jong me ker khu yang ngi rat bi ha bangi ngap ya ka tien ka jame ka long ka bor yangi iwai pi wai ha ka kerteng Jesus Christ ngi pan amen kala don ka wai ka sngi ka wai ka por ka ba hakajing iatre ya kam benba ngadang don sathi sha khat arsnong jong ka sora presbytery
Ladun wei orang ba belakam no ke arta lawan ban pensengau hangai ka wei ka jing sengau kia ka jong i haka bede bat ki kam ki bayat tengko hapo ka mission ka jing trai ka baka presbytery ka dan bat ila penmi ya ka wei ka kentien ka bai ong ngasengau sen ya phi ka mission phin ya le komnoแต่หากว่ากุ้มกระตกปอร์กับปล้องยังไงกับบังคำท่าขันเดียดบันประคาดเอตะกิกันเตียนแค่ก็จิงสงทุจงนิวเรื่องบ้าบันอ่องกุมตายังไงหากตะกจิงประคาดกะจงกะลาวันกะจิงชัยอิมัดนิวขัดจงกับบาลังจงอิมสงทุยละดีบาอีลองรูอีน้องยากิดลึงกอร์แลมบาอีลองรูอีดขัดjangka presbytery. Ban ngaong hau ni orang ba. Wat lik modor ba pi long shabar jangka jeng kit kli ya ka kam. La pi dei makan au khot jangka balang. Pi dei ru khot jangka district jangka presbytery. Ka jeng jangka balang, ka jeng jangka district, ka dei jeng jangka presbytery. Ka dei ru ka jeng ka mampa pi ru pi hap ya ka ban kit lam. Para bangai biit ke ka banga kwa ia ka ban pensengau kalong baga kam jaga sinat ka kam jaga presbytery ka kam jaga district ka deiru ka kam janga bat jong phi kum gid khat janga balang kam dei yangi bangin sengau jangai ba kita ki sinat kita ki presbytery kita ki district mangi ka balang henreng yang mangi ka sinat mangi ka presbytery, mangi ka district, mangi ka balang. Namar ya ka jingken brio, la shim ni ka balang. Bat ya ka jingken ki brio hapa ka sinat, la lum ya dikhat jong ki balang bara. Bat para bangai biit ka phang jong ka khubor, ka bangadan ya ka banwan ra hang ka por ka long. Ki sipai ukris, ki ba penbit yaladi. Banyada bat bantai ya ka balang. Kisipayu kres kiba pentebet yaladi. Banyada bat bantai ya ka balang. Bat ngalah syem ya ka nongrim. Nakatu ka benta ka bangala puli mene. Ka kitab nong bishar ka lanang banyau ka khatn riu hadu ka ba arpuar. Ngan puli ya ka saisian ka ongkum ni. Bat ulapen ya benta lai ken hon ya kita ki lai spa kirang ba. Bat ulapen bat ki turoi ha ki kti jong ki bara. Bat ki khra sudah, bat ki jing tebe de hapok kita ki khra. De ula ongru haki, to khmi hanga bat to lek kumjo. Hakmi ru habanga poi hapok khap utau pai ba. De kan long kumbale manga. Kumta to le mapiru. Habanga put keturoi manga bat kibabat nga de piru pen put kituroi barok saudong yau ta upat ba barok bat tu ong nakabentau trai bat nakabenta ugidian kumta ugidian bat kita ki laispa kirang ba kibabat u kilawan hakhap uta upat ba hamar ga jing sedang ga jing apmit bahap pedeng haba kidang ya bujli kata ga jing ap bat kila put kituroi bat kila penpat ya kita ki khra ki bahagi kti jongki bat kita ki lai kenhon kila put ya kituroi bat kila penpat ru kita ki khra bat kila bat ya kita ki jing tebe hagi kti ka diang jongki bat ya kituroi hagi kti ka mon jongki ban put daki bat kila perta ka white lam utrai bat ka jong ugidian kila yang te uwei barok halaga jaka barok saudang utau pai ba de utau pai ya pom barok ulamare bat kila kena bat kila penpet yap yaki bat kila put ya kita kilai spa kiturai utrai ula penpai ya kawai lam uwei barok persyak ya lolok bat persyak ya pai ya pom barok de utau upai ya pom ula pet yap hadu bet sita syapang syira hadu uput
haduk kaput Abel mehla hajan thaba. Kani kalong kaktin kajau blay. Ki para bangay bait. Kani ka kitab nong bishar. Ya ka bangalasyem kum ka nong rim. Ya ka banginyo ban puson ya ka gani kaktin kajau blay. Banginyo ban sngap ya ka khubor lingba kani ka jinget hu khana. Kadai ka way ni kitab. Ha kabat kalong ka bahnyaw na kitab jong ka testament ka barim. Labu ya ka hagathup jong ka history ka badon ha ka Bible. Bat ka daw balakhat ya ka kitab nong bishar kalong namar balayathu syapang kinong sinsyar kinong yalam ya ka kanon sipai banyaletma bat ya kinong yathu lupa bat ya kinong bishar ki balajit jong blay. Ladingin pai siya dari kitab latho layathu yang ngilas dang nadu bala ki Israel u Joshua ularung siya ke kanan bat la penkut ya ke kitab haduk kajing pelong ya kahima Israel. Laong ba ya ke kitab latho da uwei u reu krau jong blay u bakartang u Samuel ya ka bangila ban Shem kat kum ka kitab badingkong Samuel shiphola nong garkot ka ba arpusan. Bat ulat ho ya kini hagis nem gomba siajar saupo hadu siajar arpo shuau kris. Kajing tumu kabakongsan jong kani ka kitab nong bishar. Kalong ban penpau ya kajing bishar kabahok kajau blay kaba ula penpau ya kani ka jat penriu kabal jit jau blay kabalong ka jat penriu Israel. Haba kani ka jat penriu kalal kelat yo blay. Haba ka ni ka jaj benreu kala lendet no yaki an bat ki hukum jau blay. Ublay ka ni kitab ka upen pau ba ulasya baki Israel ken mat ya ka jing syak penstom ka ba kordit aka ni ka perthai. Tat haduk baki da sngotu ya lagi jong ke jing le. Kin penrit ila de bat kin plai ki pop bat haduk bagi da phai pat shau blay. Ki para bangit be kat kum ka ni ka kitab unong bishar kinong bishar kalanong ka banyaw ka khot ka ba ar ter kalong ka jinget hu ya ka jingja ka ba skautenat ba ka jingja ka ba phla ka ba ju pho snew menu ha ka jinga lenti ki Israel ha ka jaj benreu ka jongki ba ka ba kum kata kan wanja kalong ka history ka jinget hu ya ka kamba ka ba khrau ka ba blay ulale ban penpau ya ka syaka perthai baro syaki benreu baro ya ka jing krau ka jau blay ya ka jing dan bor ka jau ha ki por baro lo ong ha ka ni ka lenong ka banyaw ba u Gideon u don lembat ki breu ka jau ki sipai ka jau ha ka ba kiliyasham kiliyashar dara dia ka banyele thma persha ya ki Midian ki balang ki nongshun jong ki khun ki jong blay. Bat ha ba ki dang shong ban tayar yal de ban pen kre yal de ban ya khun ya ki Midian. U blay ulawan ban kren ho Gideon ban pen sngaw ho u ba bat ban ong ho u kumne. Kini ki breu ki ba bat me ki bon yanga ban aino ya ki Midian hakakti jong ki ba yo ki Israel kin sngaw sarong yale yanga da ka baong ka kti jongahi kala penim yanga blay yu ilupa balada kita kipat jong u Gideon kin leit ban yale yakatma klampep kini kin sngaw sarong yala ka jong ka jing sngaw la ka jongki tiu ong yo Gideon to pen bena hakaskor utau pat pak uno ba syak tiang bat bakau to un pai bat lek wan no na ulum gilet bat ong ka tien ka jau blay bahaba kita ki pai ba kilios ngau ya kata ka khubo no Gideon kila pai no nang ta arpho hajar ngut bat ki basa nang ta kilong satang shipho hajar ngut nakalai pho hajar ngut arpho kilai pai no ba namar ka jing tieng namar ka jing khawet ka jongki shipho hajar kilasa
Gideon nganget ulas ngausingan haba yoi sipau hajar. Henry sesi senpat ublay lawan ban keren Gideon uang upait ba udang subun penban. Yalam arsut syaki dengan tenjo iki hangta naga benta jongme batkan longru ya ubangan ong hame une unlet batme utaken unlet batme bat yubangan ong hame une omlet batme uta omlet yo let kum tau Gideon ulai alam ya kitiki sipau hajar syarut jong kata gawa baru blay ulap tau Gideon man ong hau bakin let ya kaban bat ha kata ka jinglet ban ladon ki baladem kok siu ban jliak do tliat kum kiksau bat ladon pat ru ki ba le daga kti ki ba kudup daga kti bat ki ba dit ya kata ka bat ong ka ktien ga jau blay ba ki ladon lais pak ngut ki ba lalet ya kaban dam de ki kok siu ban jliak kum kiksau ya kata ka bat ka basak nang ta kendai hajar nyos pak got ki kedop daga ketiga jong ki bat ki penpoy ya ka sentur bakin kejet ya kata ka ublay ong hau Gideon ba udai ban shim ya kita ki lais pa ki rangba ban ya le ya katma naga banta ublay da kita ki lais pa ki rangba ki banga ki bala jilia ngan pen ya phi bat ngan aino ya ki Midian hakakti jome batu ai ba upat ba baro uwei pa uwei unlet shala kajaka lais pa ngut ublay ulajit pa unlet bakin let ban ya le ya katma da ka jingkular ba ublay ula ai lupa ya ka jingjob hau Gideon lam bat upat ya pom cho kajing thu khana kalong bahaba kini kilapen kre yalde banya le no ya katma Gideon da kajing start ka bau blay la ai kala pelong yu kum bangala puli na kaktin ka jau blay ban betha ya kitaki lais pa baki dei ban ra ya ki lightly ki eki katuroy ukrat kikra thali bat kajing tebek badakata kinlet ya kabani le ya katma ya kabani khun persya iki Midian daga jingat kawas kem bau blay udan lembat ki ula airu haki ya kata ka bor jaga jingjab badaka ketiga jau blay kin job ya ki sipai jong kari Midian para bangai bi kalong ka khobor ka jingat hu khana ka bas ngautanat ka jingat hu khana ka ba phalla ka batang da kata umdan kam wat lam ya ka wat lam umdan kam man ra ya ka sti henrai tang da ka turoy da ki kra thli bat da ka jing tebe kila job persya ya ki nong shun ke jongki tungin ya phai sha ka khobor lingba ka ni ka jingat hu khana ka ka bau kunrat ukwa ya ka ban hikai ka bau trai kwa ban kren yang abadi phi kum ki khon ki jau blay haba phai shaka jingale thma u Gideon lembat ki ki lais pa ngot la dagin pulih ka ktien ka jau blay ngis ngau ban ong la da phai tang ka basu pulih ka jia thu khana sngo ban ong ka long ka ba jam ngamut dor ya ki lais pa ngot nganget ki ret men sim lai phau hajar kat no jing sngo shngai lais pa ngot sngo Syap ting yo mla job ngangai ap deng jo kata gajing pen kre kandon gajing yale ka babon ruka mage jing mo berkat aga dot aga mensim ga jongki kumno bakin job ya ka bor jo ke sipai kinong Midian bat ngangai haga bakum kata ka bor kim semla kelet ya ka ban yai bo tiau blay bau blayon sumar kerpang ya ka mensim ga jongki kake jing puling ngogum baga jam hanrei ngamutor ladangan don hangta ngatip bangan red mensim bada shisha ublay ula ay ya ka jing job tang daga turoy ki kratli bat ki jing tebe ni ngila ban ong ka syarak ni ki dong musa
Bat ki para bangai beit barok. Lalu try ulah ban penjob yo Gideon. Bat kita ki lais pak ki sipai ke jau. Ban yakun persya. Ya ke Midian. Hatu numlak mo. Ya ka ban penyok ru yangi ya ka jingjob. Bangin yakun persya. Kum ki kun ke jau blai. Kum ki kun jaga balang. Ya ki nong shon ke jangi. Ubalong syaitan usim ke jing syukor. Lambar ki atiar jong ka jingale ka ba uyale yangi manlags ngi. Ka ba ulawan pau haki dur ki ba bon rukam. Ya ka ban pelong ingi ya ka bangin ya syak ya ka jing pensoi ya ka jing tenjuk ke ba krau. La ka long agar yam ka baik. Ha ka perkhat ka perdany. Ha ka keren ka khana. Ha ki jinglong ha ki jing sngau. Kalau balong ka jing sngau sarong ka jing tharai sniu ka jing bisha. Ka mensim jong ka jing elak persya. Ka jing penbernya ke ba bon rukom kini ki atiar ke ba syaitan wan baniale. Ya ngapa dia pi malagasngi. Hatu try unumlak mo ban penjob penyo ingi ya ka jing job. Ublay jong ulang ujuk menin menta bat syaduk bom jukut. Ulang ke ka ulah kular ke long haoj bat amen. Bat omlak syuk ya ka ban kelah. Bat ngidon ya ka jingat ke baskem. Bahawa ulah ban ai ka jing job ya u Gideon bat ki lais pak ngut ki sipai jo. Ula kularu ya kaban ai hanga pada pi habangi ai ne hau ya ka jingjob. Dan lai tili ki eki atiar ki bangala pensgau mene ki baki ki sipai ki lele banyale. Katuroi ki krathli bat ka jing tebe. Tungin ya ped ke eki ni ki krathli. Ladingen pai se ni ki krathli yakini ki krala ju sna tang da ka ba khle lang yau khndo u bala pen wet ba la pelong powder bat ha ka bala khle lang yau tau khndo bala pen wet bat ka bat u nong sna u nong thau khiu u pen wan dor khat kum ka jing mut dor ka ju ban pen long dor yau tai khndo ha la kar kom ka per jing sko thu bat ka jing mut dor ka ju ban pen kam yau tau khiu bat nang ta usathat agasngi lani usathang agading khnang ba utau khra unlong uba biang uba bit ya ka ban pendan kam bat unlong uba ba tan rei ngitip ya ka jing shisha ba uniu khra le si ukra sentiu bangi ngidan lagi yeng ge jongi ya ubalashna daga khendau umla ya ka ban shulong sa kumtu kandon gapor ya kabangin kum bakla penhap bat un pra kapharshi unong thau khiu ya kabangin laban syam na kitab Jeremiah kalano gabakhat pra karkhat kabaning kong ter kalaya thu yangi bat kapen pauru yangi bauta unong thau khiu udai ublai bat ki khiu kandau dei manga bat maphi kibriu ya kabau blai ulatha bat uniu nong thau khiu ula ban pen pra bat ban thau thamai pat ladau tau khiu ula sniu no kapa sakhi kapa pen paru bau blai ula ya ka ban pen pra pen luet ya ka donot ya ka mensim ya ka jingim ka jongi bat ula ru ban thau thamai yanga ba pi habangila jat ngila rem ki para bangai bi manga bat mo phi ngilong ki jing thau ki jong blai namar kata la dala dihi nyem long ruem kumba kala long ya utau kra ya kabala thau la ya kabala odur da utau nong thau khiu kum taru long mangabat phi mo phi ngilong kibathli bat kibas sudah ngem don dor bat kam don ke ru ya kabangin skau sarong ya ka jing ka jongi ngilong kibathli bat kibas sudah kalong kabadai bangin yai pen kan mau ya ladi ba mangabat mapi ngilong kita ki kra ngilong kita ki khiu khandau ya ka ba ka tien ka jau blai ka ong kum ne ka siti ji galatian relu nong gar khat ka balai lada unu ru umut ba ulong
Pleng haba umlong eru usukor yala diken. Lada unuru umut ba ulong pleng haba umlong eru usukor yala diken. Namar kata para baget biit ngidon kam ban pentli shua yala di. Shua bau blay un penkop bor yangi. Baka jing syai jangka gospel ka jau Chris. Kan langka bor aga jing im jang apat jang pi. Yo bahabau blay ula ai. Bat syam ka jaka aga donut jang apat jang pi. Bagin yo ban pen syai yo Jisu ling baka jing im jangi. Shua bau blay un pendap ingi daga bor ka jau. Kenang bangin la ban sakhi yo Jisu Chris bangin long kita kin nong ya telam. Yaka balang ka jang ublay. Ngidai bat kalong ka badan kam bangin penteli bat ngin pen sngau sudah ya ladi dak ka bangi yo rot ya ke jing sngau ke jing paro kita ke jing sngau klain ke jing kita ke jing sngau start ke jing kita ke jing sngau sarong ke jing sngau dan bor ke jing bat to kan mau ya ka ne ka wei bakalong ka badai shisha ya ka bangin ino ya ka ban penteli pen sudah ya ladi na kita ki paro. Namar habadon kita ki paro. Ka jingsha ka jong Chris. Kanum yo jaka haga donut jong hapat jong hi. Ki para bangai biit utau kra hakata katma ugidian persya ekimidian. Om tang ba ulong utau kra ubatli ya ka ba labatha ige sipai bandra. Henry yau tau kraru dai ban pen pra hakata ka jingele hakata ka thma dai ban pen pra hakata ka jingele jong kata ka thma tenre haba pen prapat kamut bala shu no kumto Henry ka jingbot jong ka jing pen pra kalong ba kata ka jingshai ya ka bala bu hapo jong ka jauh tau kra onyo ban pensya ya pedeng jaga jingdum jaga gambit ya ka ban pensakama ban penkiwen ban penkulmar ban beno ya ka jingdum jong kinong midian haga daga por ki para bangai biit kalong kum juru yangi kum ki khon ki jau blai ladangi da kwa de shisha ba utrai untun shanya laga jaga buram haga jingim jong habat jong hi ladangi kwa ba utrai un penon kam yang abadi pi ngidon kam ban le ege gawai bat kata kalong ban long ki bala kloy ban sya ya ka jing penluet ka jong try ya ka bagin penrit ya ladi ban pendam hakamon ka jong ban penrit ya ladi ban pendam hakamon ka jong don shibon ki briu haga perthai ki badon ya lagi jong ki sap ya ka botrai la ai ya lagi jong ki jingla ki ba ngila ya ka ban le haka jing im jongi haka dika perthai handrai to tip ya ka dika jing sha haka jing shakri ya ka bante ya ka kam ya ka balang ka jau play kam dei ka jing start ka jongi ka bante ya ka balang ka dei ka bor sim jau play ka ba trai kam apo jongi bangin penon kam ya kita ka jing start ka bagi don hangi bangin tei ya ka balang ka jong ublay dakata on tenchan ya ka buram ka jong ublay bat ki jing dum barok ki badan ka balang ki jing bat ki jing dum barok ki badan saudong jongi kinum yo jaka ya ka ban let try ha ka balang ka jongi ha ka jing im jongi iwai pe iwai hatungi la ban penluet ya la ka jong ka jing im daga bagi ino syadin ya kita ki jing ngau ki jongi barok ban ai jaka bau Jisu un pendan kami ngi nadong syadong ban ong try ka burom gadai ka jangmi ka jangate kandu kandam Jisu ula le ya kani ula ai la ka jang jingim malor ka ding na khnang ba an yo ya ka ban pen im ya nga bat ya pi hatu kam demo mangiru bangin IT mons ngobha ban sha shitom na ka bantau Chris Kadang ba kata ka buramu Chris kanton shan lengba ka jing im ka jonga bat jampi
habangila penret yala di. Kabaar kat atiar kabala pendan kam ki sipai kalong ki jing tebe. Ne ngalaban ong ki ke dongusa ne ki syarak. Ya kaba kini ki sipai ki lara. Kat kum ka jing ptha kabau Gideon ula ai. Kaktin ka jau blai ka yathu bat ka ong bat kila tebe de hapo kita ki kra. Bat ki jing tebe de hapo kita ki kra. Kababot ba kita ki kra thli kibam semdon ki don hangta yak ta ka jing tebe. Ki para bangai be kaktin ka jau blai ka yathu. Bahapo kita ki kra labo om yak aksiar. Om yak jingbam, om yak rupa, om yak spa. Henry blay ulayalam yak jingmut jo Gideon ba udai ban bu yak ke ka ba kordor tam. Haka jing im ba haka jing dan kam ka ba malageski. Ki samla lesi ki kena lada pila pet yak wai ka cartoon movies ka crudes ka ba lapen I kumnu kitu ki artis ki shna begitu ki ba ak hang tu ketuka kartun kebadan hang tu bagi siap tieng ya ka jingdom jang kamit bat ki kwa ban yu I baka ding ka be baka jing syai kawan kenang bakan long ka jing shngan ya ki para bangai be in ka jing syai ka jau blai ka long ka badan bor hadu ka ta ha ka bau blai ula ai ba kini ki breu ki jau Gideon ki dei ban ra ban bat ban bo hapo tau kra u bleiru ula bo ya ke ka ba kordor ha ka jing em ka bathli ka jonga bat ka jong phi kam dei ka spa kam dei ka ksiar kam dei ka rupa henry ka jing shai jong ka gospel ka jau Chris ha ka jing em jonga bat jong phi kani ka met kabatran ukra ude ubakloi ban pat kamet jonga bajong phi kalong ka bakloi ya ka ban jotna henry ka jing shai ka jau blai kalong ka bayai ne shadu ki babam jukut habangila pediang yu habangila IT yu ba ulong blai jongi ulong mau ki baro haka jing em jongi ar koren saulen ongor khat ka banyo ko ong henry ngidon ka ne ka jingken show haki kheu khndo baka jing kraw tam kata ka bor kan long na ublei pat om nangi henry ngidon ka ne ka jingken show haki kheu khndo baka jing kraw tam kata ka bor kan long na ublei bat om nangi ki para bangin bi itu ngin yakan mau ya ka digawe baya kata ka jing tebe ya ka bakak tien nga jong blay letho om shamla thang ya ka hadin bala penpat yo to kra henry ka jing shai kala don lupa hai tai jing tebe habala bo yaita hapo ita ikra kai ka bangila ban sautho kalong ba kata ka jing shai kala dep don lupa bat kala pen shai ya ka jing dom ka badon hapo ita ikra bat anda balapan pra ya kata yau tau kra lapan syairu syakiwe hadin balapan pra ya utau kra tien ga jau blai ke yathu ya ga jinga syam ka jau Isaya hakalun ka ban reu ka khat ka ban reu ba nyau ya ga jinga syam Isaya ya ka ba ulap diang ya ga jing khat ka jau blai uyo I ga jing tingit ka ba uyo I ka ba utip bakalong ga jing im ga jau bat ula duai ia ka jing duai bau blai un map un pelat bat ong gak tien ka jong blai bau angel ula kentha dur ngading naga duan ka jong trai haka shentur ka jong Isaya bat lapen ko ia ka jing tingit jong ubarak tien ka jong blai ru ke thu ingi ka pen kan mau baki haki kam ki apostol ka nong ba ar gar khat ka balai ter baka ding umen sim khoi kalawan ban syong haki sispa ar phongut ki senran ke jauh Jisu bat kini kila yamat ya bor kila yang kila yalap bat kila long ke jengker khu ya ki mensim ki bakodor hakata ke por
ka jingkeli menta kalong hatu ngilalong ki bala kloi ne em ban pediang ha ka jing em jongi ya kata ka ding bakan thang ya ka jing tingit kan be ya ka jing dum ha ka jing em ka jonga bat ka jong phi ka ba malagasngi ka balai ka atiar ka ba kini ki sipai ki lara kalong ka turoi lais pa ngot iwei pe iwei kira yala ka jong ka turoi hakak tien ka jong blei ka turoi kalong ka jingput ka bangila ban ringdur ya ka haba put bakan long kum ka jingpen bada bat ka jing maham bat ka khubor bal baha ka ban penim ya ki breu ke bias ngau ya ka jing sawa jong ka sur ka bami nak ka jing put haka kitab Ezekiel kalong ka balai pulai rukat ka balai la pendan kam ya ka turoi bakan long ka jing maham baki breu ke bias ngau kin sumar ya lade bakin light naka white lam jong ka jing penyap bat ong ka tien ka jau blei ba haba kim pediang haba ki pediang kan long ka jing pen im yaki bat lada ki pediang kan long ka jing pen im yaki bat lada kim pediang kan long ka jing yap yaki bat ka snam kan long halor jongki ong ka kitab Ezekiel life lai lenong gerkhat ka basau ka basat bat ka dei ka benta ka jonga bat jongpi bangin put ya ka turoi ka balong ka tien ka jau blei baniat hu shiki wai ya ka jing pen em ka jau blei ka tien ka jau blei ka thu bala put ya ka turoi ha ka jo ka por kat kum ka khat ka ba arfu a jong ka kitab unong besar ka lang banyo ka ba pen pau ya ka ta ka jing along ka wai jong ki sipai ha ka ba kum ka ta ka khlep mat para bangai beit ki sipai ki lara ya ka atiar bat kini ki atiar ki lalong ka jingger khu ba lawan ra ya ka jing job bat ka buram ka ba kraw yo blei ka turoi bat ka jing tebe ka longkum ka jing ai jing maham ka ba pen pau ya ka jing shai jong ka gospel ka ba don kam ban ya renti ringkat bat ka jing em ka jongi ka ba malagasngi ka ba harpan ka naka ka khobor ka bangila ban yo kalong ya unong yalam uba kraw hagar ka por ubolong u Gideon ki para bagay biit u Gideon ulong ubriu uba artatin haga por ya ka ba ublay ulakhat ula tenju ya ublay bon sin dan rei ublay ulang ubayay ne bat haba ula jit ula yai sya ya ka jing telot jong Gideon tat hadu bon ngos kem ba utaw ulakhat u dei sya ublay u jong bat ong ka tien ka jau blei hakani ka benta jong ka nika lenong ka banyo bau Gideon ula ong hakita ki sipai ke jau tok mi hanga bat le kumju ka khat ka bakhan nyo u ong hakita ki lais pa tok mi hanga bat tu le kumju haba ngilangen ngilapen ko ngo ngila sakhi ya ga gospel of Christ ling baka jing em bat ki kam ki jangi ki para bagai bi ngakwa ban pho kan ga jingkli kalong ga jingkli yang ba dia phi hatu nginut ne em ban ong kum ta kum ong u Gideon sa ka perthai to khmi hanga bat tu le kum jo shakri jong ble apostol Paul ong kum ni tu long kinong perthu bot yanga ka sithi baning kong koren saul nong khat ka bakhat riu bat ka ni ka pen kan mauru ya ka jing em ka jonga bat ka jong phi bakalong ka challenge tat hadu bangin long slur ban ong to khmi hanga bat to le kumjo u ei u noi kai bakrau jonga bat jong phi dei u jisuken ka dei ngi ban khmi ya ka jing em bat ka jing lam ka jau jisu bat ngin det kwa hir ban perthubut ya karukom ga jing im jong tat hadu bangin nas long slur ngin nas ngaus kem ya ga jong jim ban ong gombo polu ong tulong kinong perthubut yang Gideon us ngaus kem
ya kala ka jong ka jing le usngau scam ya la ka jong ka jing em bau tip ba kita lagi lais pa kin kmi shu bat kin but yo kin mat ya ka jing job hap deng ka jing le ya ka thmau gideon bo yo blay hakmat ya ki e baro u ong ka khot ka ba khat phra na ka benta utrai u blay u long hakmat ya ki e baro na ka benta u gideon pat shu hakani ka jing le ang gaktian ka jau blay ba u gideon u la pendan kam tang ka wai ka white lam bat kata kalong ka white lam utrai ka khat ka bar pho bat tang da kata kini ke lalet ya ka ban job ya ka thma ka ba kraw persha ya ki nong Midian kalong ka ba deru yangi ki para bangai be it haki jing bat haki jing le ki bangi ya khendo shimat ni ha bangi khendo kum ka balang ngi don kam ban phai khmat ning kong show blay ngi don kam ban phai ya la ki jong ki do not ki jongi ki jing duai ki jongi show try obo blay da ka ba bat scam ya ka jing kular bola kular ya ka jing job ban ai hanga bat api dan bon ki bala phai din no na mar ka jing shap ti dan bon ki bala sakamano na mar ka jing shap ti haba ka jing kawan lap haba ka jing le ke wan hap ha ka jing ka jong ki malagasngi ka balai bat ka ba khat do ka boit ban job ka boit ban job gideon la pendan kami ka boit pat ka bor ka jau blay ka turoi ki khrathli bat ka jing tebe kila job ya kita ki Midian tan rai ban pendan kam ya kita dan ki boit kumno ansyura kita khlam da pendan kam ya ka boit ban job tin ka jau blay ka le thu yagi ba ka dan ka wei ka boit ka bakila le bat kata kalong ka jing long ka wei ka jing long shitli jong kita ki lais pa ngot ki bara ya ki lais pa tri ki khra ka lais pa tli ki jing tebe lais pa tli ka turoi kini ki la yeng da ka wei ka sur ki la yeng ban up ya ka wei ka hukum bat kila pendap ya ka wei ka jing pendap ka bala tha ya ki ya ka bakin le nong rai shaman si ma ka kot jing rai ka jongi ka namba jing rai ka bashispa sau pu ar ka dukhat ka balai ka ong ka balang shitli ka yo ka bor blai ban yeng hak atma ban job ka perthei ka balang shitli ka yo ka bor blai ban yeng hatma hagatma ban job ka perthei ka tien ka job blai ka yer thu ba kini ki sipai haba u gideon ule alam ban put ya ka turoi haga jo ka por baro kili put haba ule alam ban pen pat ukra baro kili pen pat ukra bat kata ga jialong ka wei jong kiri ki sipai kala pelong ka bor ba ka bakra baki job ya ka bor jong ki sipai ki nong Midian ngakawa ban wanra kanuksa ka ba ka balengkot ba lada ka balang kala rai let's say ne kala penpena ya kano ka kam ka bakadei ya ka ban pendap hapo ka balang kum ki khon jaga balang ngiran kam ya ka ban ya trailang ngiran kam ya ka ban ya merjing mutlang kamlong ka badei bangin kedaukti kamlong ka badei ya ka bangin kentho da kum ni kumte ne penmi da ki wai pat kiro komperkhat ki bala banwan ra ya ka jingya pher jingmut ki bala banwan ra ya ka jingya pat ya pra ka balang balai ki balang ya pat ya gisngi kalong bangim don ya ka jingya teli ka jonga ka kham skau dei ban ya ka jingya skau tho lang jagi babon bat kan ni ka pelong ya ka jingya skau pher jingmut bat ka wan ra ya ka jingya pat ya pra bat ka jing job kalong yus im joga jingdum ki sipai ki nong Midian kila job da ka wei ka boit bat kata kalong
ka jing teli ka jongki barok lai spak ngot ong ka kitab Baar Chronicle sanlenong gar khat ka bakhat lai kumni de haba ki nong put ron song bat ki barwai kilaya long kum ka wei ban pen sngo tang ka wei ka jing sawa ha ka ba yaro bat ka ba ai ngo ha utrai bat haba kila penjam yala ka jingken ut da ki ron song bat ki sing pat ba bat ki tiarwai bat ba ki yala yaro yotrai kida ong naba ulong ubabha naba ka jing snai jong u ka ne bam jukut hang ta te ya ka yeng la pendap dul o bat ka yeng utrai ken ka ba arpat ka but ka ba kini ki sipai kila yo bat kila pendon kam ban le kalong ka jingko ngo ban long ki sipai hab ban training ya tip baro e kata bat haga training don sibon ki kendon ki baki hab ban buat lakmi nanti ba baro kita ki sipai ki dei ya ka ban don ya ka discipline ki de ban long ki berhenti bat ki ba nang ban pendam pen ko ngo ya ka hukum jong ki bahalor ba kamlong ka ba dei ru ya ka ba le persya watla ki sngo ba kalong persya ya ka jing sngo thu jong ki bat ngin yu i let's say ki movies la di ki television ke jongi la ni ngila bani osngau ki khana na ki khon ke jongi ki bahi ke jongi ba bonsin hapdeng ka training yo pang namar unong hi kai unom snap ya ke jing bomla ka jong pi un kmi lenti hadu kat no pi exercise ka stamina ka jong pi kat no pi khon kat no pi le ji tam bani khon ban job aga ta training ka jong pi ka pen pau ya ke jing ko ngo ka jong ki ya ka ban pendap ya ka hukum ka jong unong yalam jongki ka tin ka jong blege thu bu ki sipai Gideon kila yeng halaka jong ka position ka jongki balabu yaki bat kani ka penpau ya ka jinglong discipline ka jongki bat on da balakhat yaki bakin put ya ka turoi kila put bat kila penpra bat kila tba ya ka jingshai haga jo ka por ka ba penpau ya ka jingkongo ka jongki bat da shisha haba kila le ekata kila job tongin pen ko ngo ila de ki para bangai be bangin long kita ki sipai ber ki atiar ban job ye jing e ngin pen i ka men sim jong ka jing pendam bat ka jing ko ngo da ka ba pen rit ning kong e ila di how try bat ban IT ila ka jong ka jing em bo try un yo ya ka ban pendon kam yanga bat ye phi ka sithi ka kitab baning kong Samuel kalenong ka ba khatsan gar khat ka ba arpu ar ka ong kum ni de u Samuel ula ong utrai usngo ba ma ha gi jai ngo thang bat he gi jing knya kum ba ka ba ko ngo ya ka tien utrai hakmi ka ba ko ngo ka kham ba ban ya ka jing knya bat ka ba sha skor ban ya ka khlen kilang soma ka boit ka ba lai ka ba kini gi sipai kila pendon kam ka long ba kila yang scam haka jingshisha bat ka kular ka jong bleng haka ta ka jingele ka don ka por jong ka jingno men sim nganget haba ki dang pen kre ya ka bani khun ya ki sipai bat kum juru haka jingele ka jong im jong abat jong phi malagasgi kan poi ka por bat le singila mat ya ka bakum ka por jong ka jing du bor du men sim ka jing sngo shapting ka jing sngo artatin Henry utrai ulakhat yang abadi pi ong yang scam utrai ukhat yang abadi pi uang to yai ne bat scam ya ka kular ka bulai hanga pi kandon ka por ka banwan ka jing snau thai ban kit ya ka lengkor le si ya ka baka balang ka latan rong da ka jing jet ka jau blai hanga bada pi ha ka jing trai kam ngin ya tengku haka jinge persang ya gaban ya te ya ga balang ga jau blai kandon ga jinge pher jing mut kandon hateng teng ga jing snau rem ru ban kan poi ga por ja ga jing snau thai ka jing snau loi kan mau ya ga jing khot ga jau blai kan mau ya ga jing kular ga jau blai kan mau bangi don kam ban pen rit ila di ka jonga ai kan du kan dam Henry ka jong try kan long
Kadai ban yang scam haki por baro. Ban sakhi yau try haki jaka baro. Ban bat scam ru yakal jingkular ka jau try haki jing baro. Ki sipai u Gideon arpo khanda hajar nyauspa ngot baro kila let phai no namar ladon ki bas kau syap ting namar ladon ki jing syam ke jia khenduk ke jong ki ke bakila hap ban let phai no Henry tang lai spa ngot ki sipai ki bakan sai tam kila job ya katma na ka banta ka buram ka job play ki para bangai be ni kwa ni em bandon ya ka thong ni kwa ni em bandon ru hakat ka thup jong ki lai spa ngot ki ki sipai ki bala ko ngo ya ka jingkhot ka job play ki ba bat scam ya ka jingkular ka job play ban yo ya ka jing job tongin long kita ki lai spa ngot ban ya tai ya ka balang tongin long kita ki lai spa ngot ki ban sakhi ya ka jing sha jo ka gospel ka jo try tongin long kita ki lai spa ngot ki ban pendon buram yo ka kerteng ka jo jisu uba mangabat mapi ngile amat ya ka jing penim bangin ailam ya ka jing penim syaka perthai bat syaki ben riu barok ka kitab Zekaria ka lunong ka basau ka dekat ka ben riu ka ong kum ni om do pa ya pom lem ne ka bor hen rei do men siem janga ong utrai kipat yanes khat san lunong ka dekat ka basan ka ong manga long uding sawan mapi kitnan uta ubayai ne hanga bat manga uta usai so shibun nabaklam manga phim long nabaklam manga phim la le a ruem to blen kar khu ya ka khobor ya ka bla bet apreng ka jingkot jing tolot to gan long ka bor na ka banta jonga jongi iwai pi wai ai bagin long kita ki sipai kiba long kiba bit yaladi kiba pentibet yaladi ban long kita ki nong yada bat ki nong tei ya ka balang ublei ujongi ublein kerku na ka banta ka buram ka jongo amen. Ni aingo yo blei ngela yo ban pendap ya kan ka jing syakri jongi ha kan ka sngi ka bakrau to blei un kurku ya ka jing pendap baro to pen mi no nang ni rengkat lambat ka jing kurku ka jo blei se lagi jong ki yeng ka jong pi u blei un kurku ya pi baro a ki jing le ka jong pi un kurku un pen roi ya ki kam ka jong pi bar u blei un nang pendon kamru ba pin long ki sakhi ki jong trai u blei un kurku ya ka balang bat ublei un kerku ya ki kam ki jongka ini perwai no da ka bangin ya ruai lang ka number jing ruai ka ba arspa life away na ka kot jing ruai ka ba thmai bat arspa life usau na ka kot jing ruai ka ba rim bat hadian kan ka jing ruai ngan sungop hasipun ban kerpat ya itumsan jongka balang itumsan kanayor ba insa plai ingin da ka jing kerku penwai nari lom tha ka Greenland naduk ri Indiangi naki lom kersoi Afrik bakit mau ksiarhi naki deulang ri lengam naduk kiwa barim ki duai lam toyalam nai jingyap shajing im barok south league dekat kana mujing roi ka ba arspa lifeway Nari lom tha ka Greenland na turi Indiangi na ki kersoi Afrik baken maksiarhi na ki taulang rile na tu ki wa barum ki tu
sha jing im kan you be ba pengan ba be hari selong la baroka itenan uriu hasli ushong kalong leno esuda banteki jeng agleng basa uriu batala budem yuksun Ukraine mangi blayo ka jeng shan jeng stan bakut boneng nilariu dong ban benun kasyarang ka jeng Jeng pen a jeng pen kak tin snow payalam baroku ka jeng you jisuken yasngam ken piken ajeng ong piruki telun ka gospel kan kaduriau kan tamlo perteplung kipen real bala sius pa basil nasya ukum lus imbata bapen ken ban yadem yangu Tang ye penwai. Barak min samino nakayeng kabakantang kajome au blay. To isnay ban kerku yaki baro kimilyo ban pendap. Hagani kijing syakri kijung yame. Kerku kham tam yu sumbai jung kaktin kaba em kajome. Yak bau syakri jome labet pedang jongi. A trabi to shan shap igini kentin. Abikin yo jakah kido not kimin sim kijongi. Pelaj tu ingin akane kapod kijing kerku kabakansai kajome. Pada keba air ba kejing ai kepada biang kejung trai bano penem be jung Yesus Kristus kejing ba keba pla keba mayan kejung blai kupana bom jukon lem ba kejing slok kejung syaj bor kejung thamai bor kejung men sim ba khoi ini kejing kerku jung kilai hawai blai ba em ba shisha kin syang rangkat bengi barok kumpai lang jung blai bedon nak por lem ba kita marok keba mane keba syakri me hakarib kelang setlak ke pertai nado mentas ki bom jukot ro amen.